UMLA kemau kurwat uba Renekton El Tongkhar khalai drek naiweng arca option ulo her jurep ik surok snong hak snong mountain kum shiban taban pengkre jingwan jongki arli jingiseng he hakateke snong kata jingiseng presbytery jong balang presbyterian hau rompang arca penrio baka jingiseng crusade hau leber arca penrio hagani ke jingle jurem lai don lang road executive engineer kata PWD roads makurwat division uba CE nongse USDO katrat piludi ba bisla lembat kiwede ki ofisa ketika trat bat kumcu kinong elam snong bat kinong elam balang napo ketika snong habakran sekilat thai khubor ba renek loi thu ba kicing thumu chung urang kat ketika ofisa katrat piludi hakaba curep ikitik surok snong kalong komsi pentaban pengkre bat penbet penbiang surok haswa ka jingwan jo kiteki arli ki jingseng he hapok snong mountain nagta kri jibkre igri jingseng ki arli jingseng ki bakam he ki ban long kri snong inyo ya ka presbytery hau banai February inyo pada se ka Bible Society hau banai March tigi skutho ba ini ki artli jingseng ki bahaya berartli ti karon kam hadu ta nak leng jo ka sarkar ki bangin yo pet makan bah ya kini kilenti kisengken ya ka ba la kam slam makan kisnong ho ai don ka repair sisen haus nam arhajar khatra khandai ki bangin yo ban repair ki kisnong berkuai ki surok peludi te hadin kata ngi da don shu hi ka no ka ban yo ban le repair te metala ndriu nyosnam kan thi ka ba la ya chi po te de kata ka daw ka ba ngi snow don kam ban yo ban le repair bat ngi snow men ru na ka le ki department ka ba kala ya cha prang ban kan kre ki don ru tu kan ne ki srok thmai ka ba i don kam ban le watla kat ka ba lap ngi le ya kran bat ki officers na ka department ya ka ba in persang ka ka ba la ban le dari ngilak banle kiba thamai ketukan neru tandai kubur kam kalong kini srok rim kiba don lepa ya ke bagi nyok penbah namta ke jisen ti sekolah aku blai ke jing ya trelang nak keling ju kiru rong ba jo ka snong hi nak kapor pat nak department ru kan ni ka snong uten ke wei nak snong ke bala ai ka ruksa ka bah ka jing don kilenti kisenken kiba biang ha ke wei ku snong bon ki jing ya ke bateng tengok tang ke jaka ru omyo tandai kan snong uten kalabu ka ruksa ka bah hadu kata-kata hakabala don kam mansna surok ki pajba ki ju ai be wat la ben pendu ikper ki ju ai na kapor ti skop ai kuble shibun ya kena kena ksaba ha hakabe kena shmutan klabu kena kena tanjungi beri kpit tiru ya ke bangila banle kunta na kapor ber kena sarkar kan yo ke jing trelang na kena kapor snong ya ke bangin yo pendep ki jing tre ki bang temu ki bang mut man penbah nam ta ke jiseng ber kpit ti ke jiseng kan bajok ta ke jing la ban bersnai ke ti skin nam kinawan jiseng kino mat ek rajing jo jisa ko kali ta kadika por ka bangi wan besi pa habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya